Kamotion Road Youth Movement hakajengelam jong uba shembren yaw kum u president bat pendap wan yang kum u general secretary kilalai ban yakin do yaw SDO civil subdivision Motion Road bandawa banweng no shwa yakin nong tray casual kibla chutung sop nadu usnam aja khatpra klem dapen benapai ba kum kaseng kiladawa banang ni syakmat de bendapen benapai ba la don kinu ki kam ke balaj hapo jong kathany bat ban mangker pang yaki post balaj na ke benta ki biduna department Nakaliang jong usar thaba in charge jong ke civil subdivision ulakular ban penmena pai ba nang ni syakman dak bawa haki notice board jong ki department bafer. To nakaliang jungi kamau shurut youth movement hakane ka khat nyu terik jong brai Januari arjar apply niwan hakane ka office jong SDO jong kamau shurut civil subdivision dak menta bandawa baun pernah ba halor jing laj kam po jong kamau shurut civil subdivision te kathong ka banangkong ka bangi ya keren badu tolong ba ngila keli ngila tuat jemut ba kidon kat nungut ki baterai kontraktual dan casual po jong ka subdivision yatu yangi ba kidon hadu rengut ki wages te nakaliang jongi kum ka seng ngila dawa nau ba lakum no udai ban pernah ba hadin balakut kanega jingtre jongki kanang bagi kun samla jong kadong katany ba jong mo churut kinyo kalan banyak kini lane bagi nyo kakam kajam kumbalong menta ikun samla po jong mo churut ki ba nang lastat ki bun ba tien rei haganyi kendu jongi nakapor ki penpau ba kila du mensim bat kila du jingkermen ban tengi jing pule joki amar ba kam don su kado ka advertisement la don kinu kam berit ke baria hapo jong ni garong thai te nakaliang jongi iskol tu syai bat ngilap syai bakadon ka jing thuk kam sop hapo jong ka office da ki briu ki balor ki bakam yaledi kum kinong mi kman badai tang kita ki badan ka first list jongki ki bayo bantri hapo jong ka office tikani ka kata sibun nakamta ki kun samla jong mau sudut yakta sibun namta ka hok jong we pu we ubadai hok banyo ya ka kam ka jam ki nang nei sakman u badai pej ya kani ka subscription USDO menta u usar thaba u yathu badu la krenshai ba kinsa penmi kajing penna haman laga prap nice ni endala kut katam jong kini ki wages kalong ka khobor ka sngokmen nam ta ikut samla jong ka motion road te nyimpat kut tang hangni abangi tre kani kam ngin sa late group sheki way ki office tre kam tu dan hapo jong kani ka motion road kuma block CNRD motion road nang ta di forest department bat ki way ki badan ki department per po jo kani masurut ngin sang yai budin bat ngin dawa ya ka hok bagi kun samla ng masurut kinom du ya laga jong ka hok ni bakin yo kala ni ka opportunity apdeng jongi ui baro kum ni kun samla bala nang lasna po jo kani ka dom ka thai te kuble shibun kini kidei ki kerwo ki bangi pha chau pajba nong chong jong mau sundut ba to ngine trilang krang bangin la ban yo ya laga jong hok bat bangin yai dawa bat bangin yai trei nakapor syakpor bat bangin penrem bat ngin penrem jubor ya ka jingtung kam sop lada kalong nakaliang jong yo emle ni yaki ofisaru habikile ka no ka basneu nang nei syakmat gidei ban long ki basta bat ngin long ki ba syampang kumno bangin jet ya kinong yalam la kalong kado mata kublai shibut im slam mau shurut youth movement im slam ka mau shurut berikut samla ka mau shurut bangin nang ya thir ya tai kam jam kublai shibut